Principal ka school se Anthony's Father Anthony Kharhungor ul ong ba ka jingpen long ya ka online class ka dei tang na ka banta kitu ki basa asor ki ba ka board internet ka klang katkum ka jing ong jong u ka jala megalia ka dang sem shitom bha banya da ka online class namar ki ba bun hi ki daw kan thop na du ki jingthot ka boarding nang ta ka jingbom byang ka network nalor ki ba bun ki wi pat ki jing e habaya thu pan ya ka sin jam ba ka te ka school ka le na du bas dang ka jinghang dam Father Anthony ulo ong ba ha ka te ka school ka dang e ka online class na du class 6 ha du class 12 handre na ki 6% ki khana tang 4% ki bala ban sim menta tentang kani ka juk thumai digital menta baki di online classes hatu ka ik jing sungu jing fi hatu so min nakaliang jing ilala an kami kata online classes tak hadu menta yang si mette ngasngo ba kari jungi ka state jungi ka dang don shadin idang don kamban pen kre na kamenda kani namar ningkong e page ka network wat tangani ha soru kanu ka jing thut te perkhat se sinong kondong lele tang ka electricity tip kita donem don tang ki mobile kita donem don kitu ki mo ki android mobile ki donem don te so ka wero ka pisa ba ki kamai ki donem don bang si by internet te yang asimet ka online classes kampat ngimpat long ki bela pen kre ban sedang word ya kata ka online ni haban pen kre ba bat le si lemba kan ni ka jingwan ju kan ni ka jing long kan ni ka jing yo mat kan ni ka klam ka lahikaya bar khoi pat banya sedang banya pen kre no ngayu i pikir hikai jungi ni don class be yang ni online classes ka test ni dang don menta bar khoi na do class 6 hadu 12 ya to half yearly exams online ni na pedeng 100% ki ba mangini la ban reach out ki de ki 80% shey ki 20% pat tingin le kum du begini ki 20% ka taru ka deha city ha town main town lain kra te perkhat dadat wat hang ni ngidang sa dien 80% ngimla ban poi shiki ti kiwi li bam don e 0% kinya poi te kam num don ka jingya renti lang kan te ka ngatrai ka sarkar kan haban perkhat bhalor kan ni ada ki kwa ban le digital online classes online admissions kini kita